khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Mayralborn Syiem, u MLA jong ka Nongpoh Constituency, ha ryngkat bad ki ophisar na ka tnat Public Works Department, mynta ka sngi ki da pynlong ïa ka jingjurip ïa ka jingpyntreikam ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur, kaba la sdang ban siang rong shah chait naduh na Ïew Mawlong ter ter shaduh Marngar. Kum ban shu kdew, ka surok NUST ka dei kawei na ki surok kaba donkam bha ha ka thaiñ Ri Bhoi, kaba la pynïasoh ruh ïa ki spah tylli ki shnong jong ka thaiñ Umden Nongtluh bad kiwei kiwei de ki thaiñ ba marjan, kaba la ïeh khongreng khlem maramot shuh mynta da ki phew snem lynter. Kumba long mynta, ka jingsdang ban siang rong noh ïa kane ka surok ka la wanrah jingkmen shikatdei ïa ki paidbah ka thaiñ kiba la mad jingeh baroh shikatta, haduh ba kawei na ki longkmie jong ka thaiñ Umden, ka Kong Bindas Syiem, ka la mih marwei ban leit shah thngan hajan ka Secretariat ha nongbah Shillong ban dawa na ka bynta ban pynbha ïa kane ka surok. U Bah Mayralborn Syiem, haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingjurip ha shi lynter kata ka surok, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohi ïa ka jingsdang ban siang rong noh ïa kane ka surok, kaba kum u nongmihkhmat ka thaiñ lem bad ki paidbah ki la angnud ban khmih lynti ban pyndep noh kham kloi ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ. Ïoh ban wan jngoh, wan peit, ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka kam ïa ka surok Nongpoh Umden kaba 20 kilometer. Ha ka jingdon ryngkat bad ki officer Nongpoh PWD, Executive Engineer Bah Jeff Lyndem, i AEE jong ngi Bah Shylla, AE jong ngi Bah Ernest, GE jong ngi Bah Rex, jingdon lang jong kine ki officer, rangbah shnong don lang jong ngi. La ïoh ban peit ïa ka jingïaid lynti jong ka kam. Ngi kwah ban update ïa ki paidbah nongshong shnong ba ngi lap ban ngi shem da kane ka kam ka ïaid beit ïaid lynti. Ka long quite satisfactory ka progress of work. Haduh mynta hi ka physical progress lane ka jingïaid jong ka kam, ha kaba ïadei bad ka earthwork ka la long 100%. Earthwork ka jingtih, ka jingdon, ka jingpynheh ka la long 100%. Ha kaba ïadei bad ki home pipe, ki jaka ba ka um kan ïaid na shiliang sha shiliang ban lait na ka jinglang ka um, kine ruh ki la long 100%. Ha kaba ïadei bad ka jingsiang ïa une u maw, kaba ngi tip kumta ka WMM, kane ka long 75% ka jingïaid jong ka kam, ka jingsiang ïa u maw, kane ka 20 kilometer. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingsiang ïa ka rong ïa kaba la sdang hi mynta, kaba ngi tip kum kane ka BM, ka BM ka la ïaid ba 25% hi ka jingïaid jong ka kam. Bad ba ngi khmih lynti ba kin lah ban pyndep kloi kat kaba lah. Katkum ka jingpeit jong ngi haduh mynta, ka jingïaid jong ka kam ka long kaba biang bad kaba stet. Bad ngi ngeit skhem ba kontraktor ba pyntrei ki la leh bha ïa ka kam. Bad ki officer ka jong ngi ruh ki la leh bha. Ka supervision ka jong ki, ka jingkhmih, ka jingpeit jong ki ka long kaba bit kaba biang. Katkum ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ki paidbah, ka jingheh jong ka surok ka long kaba biang. Ka jingtrei ruh ka long kaba skhem, kaba biang. Te ngi ai khublei ïa baroh kine kiba don ka bynta kaba khraw, khamtam na ka bynta jong sorkar, na ka bynta jong i bud Myntri Rangbah i Bah Tynsong, iba la don ha sdang ban kyrshan ba kane ka projek dei ban dep kloi katba lah. Bad ka jingkhmih lynti ka jong ngi ruh ka long ba katkum ba la buh la ka kumno ha u bnai January lane haduh u February ka dei ban dep ïa kane ka kam baroh 20 kilometer na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ba bun ba lang. Bad ngi sngewkmen ruh ka jingpyntrei na ka bynta ka second phase kaba dei naduh ka kilometer kaba 21 haduh kaba 58 kilometer ruh ka la ïaid shait shait ka kam kaba dei sha Thaiñ Marmain, Kerter, Pynmih, shaduh sha Byrnihat. Katu ka kam ka la ïaid bad ba ngi ngeit skhem ba katu ka lah ban dep kloi katba lah ka dei ïa ka jingshitom lang baroh. Kita ki dei ki jing update ngi kwah ban tip khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong ka.